Ning pun ngerwainya sementara menruai nomor sanspa nyokui sanspa nyokui เป็นคราวอยู่จิสุคริสต์ไตรอีบาโรจิวนมดูกีอังเอลเนบาดกีริวคุณรูบูโรเอยาอูกีอังเอลเนบาดกีริวคุณรูบูโรเอยา
Kektian ke U Blei Lembah ke Roi Sam Kelenung ke Basis Pak Lai Ke Ong Kumni Kumen Syiem Junga tu kyrkhu yu trai Bat barok ke bahanga Ya ke kerteng bekhot Jungu Kumen Syiem Junga tu kyrkhu yu trai Bat wat klet Ya ke jinglek baha Jungu barok Bamab Ya ke jinglek boman Jung Pha barok Basna Ya ke jingpang Jung Pha barok Wapen im Ya ke jing im Jung Pha na ke jing jot Wapen pong pensengat ya pha dah ke jing le isnai bat ke jing isnai bejam wapen kedang ya ke centur Jung Pha dah ke babha kat man penthmai ya ke jing long samla Jung Pha kum kapukni ki parabangeit baik ki long keme ki long kepa ki teman besan i pastor i basai ke kubor ki para samla kenthai bat senrang I pedang subhai pisah hisen pat yang baju kena kepor. Syakani kejing syakri. Kejing syakri ke bakat do ya ke bangin yo. Ban khliap no ya kene ke Jubilee ke baat snem ke Jingiaseng Jingiaseng Samla. U Blei Un wisnai un kyrkhu. Unia lam yangi leng baju kene kejing syakri ya ke por barangsa. Tungin doai. Kukpa jungi bahabneng kumnipat sahisi na Blei. Iwan hajan jungme ban aingu eme kukurat ya kejing yalam ke jungme yangi lengba jungki ki atali ke Jingiaseng ya kabang leyo ban pendap hakan ke sengi. Kibla long shisha ku trai kejing kyrkhu men Syiem yangi iwei trai babha bar isnai ni don pat hakan ke por hakan ke khlimat Blei. Nakam takan ke Jingiaseng ke bakat do ya kabang leyo lengba jungki ke chanmet. Ni dah dua ya kerja isnai kerja dorang kat kerja alam kerja Syiem khot ya ke wei pak wei ke bentai ya ke bangin yo ban pendap Blei oh iwei no Syiem bentang ko terang ni osngau ke bor ke jom metrai bat ba ke bangi pendap kan long sisa ko trai ke buram ke jom menkong berkejing kyrkhu Syiem lang yangi iwei baro simti ke po barang saing IT sang ki Blei ke benan bor ke jom me sngau yangi nama tung jisung idwai amen ini rwai ke basan spa new way ini rwai ke basan spa nyup huai. Pen krau yu Jesu Kristus utrai pi baro junom do. Ki angel neng bat kyrkhu tu burom eu. Bro sau tuli ke khot ke nomor ke basan spa nyup huai. Bat hadin juga ke jing rwai. Ngan skopha ban kerpa di imis anumika leng dok nong pure. Ban yalam ngi ke jing pulen ke ktir ke U Blei. Bat ro ha ke jing tuai. When crow you Jesus Christ who try piba rojunam do piba rojunam do ki angel neng bat ki riuku tubuh prophet ki bada yo I
klem du kak mat utrai klem du tem duitara habuneng dan buram ban buram ya Pibaroki bare mensim apo kabunengru apo kabunengru tunge toko ubatu dem banbu buram ban buram ya Shopping night lang kama Jung Blei ki Jingdap. Ini skor lang nak ketien ke Jung Blei ke bangi Lyndan Syiem. Na ke kitab bening kong ki chronicle ke lenong ke pekan Rio ke khot ke pra adu shpo badru ke khot ke balai pusau ba nak Jingiaseng sam ke baar pukandai de khot baar. Ki kentien ki bong komne. Atu aingu ha utrai khot kerpat ika kerteng jong u tu pin benai ki jingle jong u ha pedeng ki kenja ben Rio. Tu ruai ha u, ruai ke jingyaro ya u, tu ya keren chapang ki kam ki bapela jong u baro, tu liat thau burom ha ka kerteng bakhu jong u, tu ai bakan kemen ke donu jong kita ki bawat ya utrai. A tu aingu ha utrai, na ba ulong ubabha, na mar ka Jingiaseng I jong u, ka yaine junom. Tu ai ha utrai ya ka burom ka badai ya ka kerteng ke jong u tungin le lang khamat Jung Blei ke Jingdap ko pa jing ba beneng ai ngu eme ken trai ba mi ai ngi ken ka jan miet ken pa ngin yo ban wan ban seng lang kham tam e kum ka Jingiaseng Samla ken pa ban ai ngu ban shakri ru ban pendan burom ka kerteng ka bukhuit ke jong me namar kini ki snem ki baro ki bala let ken pa ki arpasan snem ki mila kyrkhu ya ka Jingiaseng Samla jong kani ka balang Mawroh ken pa nadu ka sngi ka basdang jong ka ken nginget scam ba mila petin dinti mila yalam ken pa nadu ikinong yalam bat kum juru iki de khot hadu bangin poi ha kani ka sin jam ken pa hadu kani ka khilmat ken jis bi jong ka jingya linti jo ka Jingiaseng Samla ba nginget scam ken pa dada om day na ka jingalam ka jong me ka jing petin linti ka jong me nginom la ken pa ban poi hadu kani ka por ban yu i ken kini ki Jingrakhe ki babha ki jong me baro ken pa ha ka jingroi ka jingman ken jis bi jong ka Jingiaseng Samla ha ka jinglong ko kumbangi ngilong men
benta ken pa bangi aingu bangi ngets kamru bamila kyrkhu ya ke jingem ken Lyndan Syiem ke jongi we pi we ken pa jong Baro ki blai don ktilam bat ke Jingiaseng Samla nadu ki sngi ki besdang no ken pa bat nginget scam ken jus bi ba mem shem le e no yangi ken pa ki linti ya ki jingem ki jongi bat khamtam e akalinti ya ju ke Jingiaseng Samla nginget scam ba melare kyrkhu ken jus bi ba ngi aingu ikita ki jing kyrkhu ki jongme ngi aingu ken pa ya ka jing biten linti ki jongme ya ka jing shai ka jing start bat ka jing shampang ka ba mela ai ki nong yalam ki jongi ha ki bala ban yalam ken pa ki bala ban penhe pensan ni ka Jingiaseng Samla hadu ka ni ka sngi ba hadu ka ni khlimat ken jus bi bat ngi duai ru ken pa ba kat ba kanang ya kini ki sngi ki snem ka Jingiaseng Samla jong ka balang Mawroh kanang he kanang san kanang shitham ka jing shakri ka jong ka badru ken pa kanang la ban pin sapriang ya ka gospel ka jong me ban pin don burom ya ka kreteng ba khoi ka jong me ha ka hok ba ka jing shisha ken pa ba nginget scam ken pa ba kini ki sngi ki banwan ha ki snem ki banwan ka Jingiaseng Samla Mawroh kanang he kanang san kanang shitham but ki thiet ki jongka kinang long ki bas khem but ki tanat kinang yar but ru ki so kinang bon ken pa but nginget scam ken jus bi ba man na ka hagaman na kakam haman na ki ki bak Jingiaseng Samla kan pendap ken long ken pa ki ban kyrkhu da me hi ken long ki yalam linti da me hi kumju ngi aingu ken pa ba me la don lem ring ka bi ki nong yalam ba nginget scam ru ken pa ba men lang yai long lem ring kat ken jus bi ki nong yalam ki ban sawan hadien ru kumju ken pa ki ban nang long kita ki nong Sharai ken jus bi kinong yalam ken ya ka Jingiaseng Samla ki sngi ki bansawan bai ki snem ki bansawan nginget scam ba mela prang ya ka jingim jong kinong yalam nadu kani ka sngi ken pa nadu kini ki por ken jus bi ba nginget scam ba kita ken long ken pa kita kinong yalam ki bara shishai ka ta ka jing shai ka jong me na ka binta ki khon samla jong ka balang ken jus bi bangi duai ken pa ba men lo le bring kat ru akani ka jing shakri ka jong ya kani ka janmiet ken jus bi ba men ai Nongkren ken ka ta ka jing start ka jing shampang but khamtam e ban pen kop iru men sim u jong me be en la ban ai ka ta ka khubor ka ban long ken ka ta ka kabanlong kata ka jing ka inspiration na kabanta ka jongi kabanlong kata ka khubor kaban Lyndan Syiem ka khubor kaban yarap ingi ken pa ki linti ki banang yat ki jongi ki sngi ki banang wan ka Jingiaseng Samla ka jongi iwe pi iwe ken pa ba ni dwai ru ken pa ba ya baro ki nok shim benta ka ni ka jing shakri ka ni ka janmien ai ken pa ba ki baro ki bangin sependap ka ni ka janmien ken long ki ba yalam du Lyndan Syiem u jong me ba ken nok ba pediang hun na khamat jong me ba khamtam e ken pa ken long ka jingkyrkhu na ka benta ka jingim ka jongi iwe pi iwe ka ni ki be don lang ka ni ka por ken pa jis be ki be yo sngo ya ka ni ka jing shakri ken pa ba ni dwai ken jis be na ka benta baro ken jis bi ki samla jong ka balang ken pa ki bam shim la don ken ka por henre ki ba la le si ki la ja lenti no ba ki la jingai no ken pa na ka sam ka jong me to long lem ring kat ba ki rukum ju ken pa yai khot ye ki ken jis bi wat nom phai de no na ki henre yai khot ye ki ken jis bi ba pendan kam ken pa ki khot ju Jingiaseng Samla ki nong yalam ju Jingiaseng Samla ba ken la ken pa ban kring pat ki ta ki men sim ki bla ja no ba ki bla jingai no bangin la pat ban wan yalam ki shaka jing shai bat shaka hima ka jong me long lam ring ka ban ngi we pi we ken pa ngi it ka ni ka jan miet ha ki sang ti blai ki jong me ikini bro pan ka teng jisu nong pen em tash pam ju ru amen. Ni penpa ko sungu ya imes anumi kalang do no pure nam ta kitugi ka jing penpuli ka jing pi ya ka kring ka U Blei baru ya ka jing dwai klabo kamat jing U Blei Un kyrkhu ya ka jing ka jing pi menta pat ni sngono ya ka jing rwai kerpang ya ka bangin yo ya ka mil boys lemba jong ka jan met but hadin jong kanika jing rwai kerpang ngan sakerpat ya ki osha bikin subha banwan ra no ya ka jing aingu sesakmat but ngan sakerpat ya iwe pat inu yalam ibarim jong ka Jingiaseng Samla bla julong I chairman haki snem ki bladap I master biji moment ba ista dwai halo ka jing aingu
Bat hadin jokota ngan sakerpat ya I General Secretary Jingiaseng Samla Balang I ya kejing penpena. Kyrkhu bagi ulai arpo santupi snem nilaya lengba dati padang por U Blei ulaya lam yaka hidu wai hame ablei tunang ya lam yagi Burong trong mình dài từng khóc Bạn nhà lắp khăn tên trong mình Nghĩ đủ quay khả mê áp lệ Tù nàng tên lên tí Ba nghiên dài bạn mê áp rai Lên ter man la kasi Hà bạp hai đi kì snem Cho cơ chênh ya đến Ti trong mi ap lei Kaya bas kanyang hi Hap leng pun ki cheng Ba man la kasi Try to nang ay por ya mi Kanya mingin ya shukri Idu ay hame ap lei Tunang ya lam yagi Burong trong mình dài bên khao Vẫn nhà lắp cất tên trong mình Nghĩ đủ quay hà mê áp lệ Tunang tên lên tí Ba nghiên dài bật mê át rai Lên ter man la kasni Ai ba kam kenang roy Kabanang mi kisi Ban pen mi buat terhai Ki ban trei ban saki Ban kep yalin ko jong mi Kan padang samla Ban ai ti met bat pen sim Mon U Blei ban pen soha Ni du wai hame ap lei Tunang ya lam yagi Burong trong mình dài bên khao Bạn ya lap cất tên trong mình Nghĩ đủ quay hame ap lei Tunang tên lên tí Ba nghiên yad bạn mê át rai Lên ter man la kasi Nghĩ đủ quay hame ap lei Tunang ya lam yagi Burong trong mình dài bên khao Bạn ya lap cất tên trong mình Nghĩ đủ quay hame ap lei Tunang tên lên tí Ba nghiên yad bạn mê át rai Lên ter man la kasni Tôi nghe đuổi Ukpa Ujongi Ubadap ikabaneng si jirong Kakandaw si tibian Utray kimet mat utray kimet same ki jongi Utray Jong kapalang Utray jong kikon samla Hakani kapor Kibarakhe Yakan sngi ki Jingdap asan snem ki jong kata kinran Ngan bandem makmat jong metray Selajat ki bakhoj ki jong metray Nimlong ai try Nilong kemulong hani klemat try Kamle ki jingla kadungi kamle ki jingnang kamle ki jing start kamle ki jing champang kadungi try Kalong baik ki jingai ba ki jing it play ki jong me Kabajaliw kabamayan kabangimla pan champang ngimla pan sotho ti ablay Mekhen ko ringi haduk kata-kata
มีไอ้วัดมันไม่ไอ้วัดอย่างนี้ตายกันไม่เท้ากิลาดกิบุลนั่นทีมันมากว่าบันกระดุบอย่างนี้ตายก็มากระสีกับกระดุบกิโคนกิจงกะมันกว่าพวกเสตันมันก็ปบอุเล่ดันบอดีก็จึงอิ่มก็จึงนี้ตายกันมีไอ้ประชังบันว่ากิลาดตายกันไอ้งูไอ้ไม่เอาเลยบิสเน่มาคุมกันกับปอร์ชาวบ้านเคลียบหน่อยกันก็สงีตายกันก็สงีบันกินมาบุรมก็จึงดับอัฟรันสเลมจงก็จึงสังทำลาข้างนี้ปอกบาลังมรอตายกันอยากว่าตีก็จงไม่กำชุมลังกดแต่เอาเลยกับบันยาลัมบันเต้นอย่างกาคุมบกลองมันตาดูนี่เคลมัดอายุนี้ออกขมัดจงไม่ตายกันกับบุรมบักจึงงูงี้อาจจะไม่ตายมันตัวอยากขมัดจงไม่เอาเลยบิสเน่ข้างนี้กับปอร์อย่ารับอย่าเว้ยมันซิมจงคุณทำลาตายกันกิบดอนกับมันตากับคราวกับมันชักรีไม่ตายอย่ารับเอาเลยบิสเน่ไปกินอีดีขมัดมันจะมันซิมที่เอาเลยมันกินพายดินที่อาบเลยกัดนี่มันละเละก็จึงก็จึงกีอาบเลยบิสเน่ไอ้ไปกินกะลีที่อาบเลยอายุปัดกันไอ้สมัยตรายกันอัดฟันลิกิสเนมมันละรีมันละยาลัมยากีตรายกันมันตัวให้ขมัดจงไม่อาบเลยบิสเน่กษัตริย์บอริกีอาบเลยบิสเน่ปาริงละมันอีที่อาบเลยขมัดมันจะมันซิมที่อาบเลยมันตั้งละปอยก็จึงลองรังบะว่าคำติกนาอาบเลยบิสเน่อัดฟันลิกิสเนมมันละรีอย่างนี้ก็ภาษาก็จึงจึงกีกุมกิสามลาตรายกันอย่ารับbegini itu ablay bisnei, begini soto ilari nengkong try kan begini tu ya me melong kon jong blay ba ablay bisnei, malakali kisenran ke jong me ablay bisnei, mana jas nem tam mensua, ayu ki breu ki ong sepang jong me try kan ngas ngo kum bahkan ka por ablay bisnei, arpusan snem ki kon samla ke ya kelenti ke jong ki try, makali yang abat yang hilang pro khoi try kan ayu ki kon samla ki ong sepang jong me try ngas ngau pun kali yang ada kong ablay, nama dah bangga pai sekarang ni saudong saukun jong kepalang ke sungai terakan dan don si bon ki samla ki bempat ki bembang ki ban sakri ya me terakan ki bau syaitan bega pop uyok ban te ban kom ke jengim ke jengki terakan ke dah kalong nangan kong dia ablay mengami tu ya me melong kon jo ablay ba baru bersisa terakan ke jengim jonga ke sujat tang naslah terakan ngadon ke jinglong dur babri jinglong beriu blay mereka len jika bor jong me ablay bisne naga kadau ngado bor te ablay kiwei pat ki kon samla ki mi thu ya me terakan bimelong kon jong blay ba ablay bisne ngado ya kmat jong me kadau ni jan me jong sengi ablay bisne wat sya bakani ka afan snem kan siyat kum tu ablay ngado ya kmat jong me trai pensai bor ni kon samla iwei piwei terakan begin sel thu ya ni jing sisa terakan baka don kam yang ni baki wei ni thu ya melam baka jing im jing long jing man ski ablay bisnei wat sya ti ablay baka jing im jing min long ki thu me ta hi sau kan ro jong ni ka yeng ki jong me terakan ya rap pengin ban pau ka buram ko me wa sabar ha bang hang no terakan ki wei ni thu ya me ba melong khon jong blay ba em pan ba sisa ngado ya kmat jong me ablay bisnei ni em baka percaya ka ba baka batan hamban si jam jong kecing im gedeng ni usaitan baka pop upen kelon yang kita kendat utap pan kundu pan hap yang kita kendat la kem ka bor ke jong me tra kendat ngas ngau thok ngin nam la ti ablay ngin kelon adu ai kemat jong me ablay bisnei ngi kon sam la wi tra kendat kesan bor ablay bisnei mo men sim jong me unya lam ke jing im jong tra kendat mina on pan pau ke buram jong me kemat jong ni ke percaya bekendang belumutro ke percaya ke ba batan sisa tra kendat adu ai kemat jong me ablay bisnei berkejulah dom ke baskem ke bane bar bem julah bemehimi ong long lam kan piho do bawai ke pertaingan am eno e fitra kan rat ngilong jeng ke baskem ngilong mentah nu khlimat ablay bisnei kede ke junglah dom ke baskem ke bane bar bem julah melong uju ublay nduk menin mentah bar ski bem jukot ablay bisnei melong uju pan menyelong dekat ban ngihan khlimat ablay ya rap ini mesgau tu ini siata kan rat melong ublay berat ke jeng e bem teu yang ni ke jeprat dong jeng ni miai wat ini trakan rat Haduk khidmat ablay bisnei ka keti jom kam semlang kot. Mialam yang kita hirap ini tak kedat mat kedau. Pen pendon buram yang keteng ka em ka jom tak kedat. Ngai ngum ablay bisnei sawan kliap ini ka sengi hibar oi tak kedat. Ki kubor ka sakri jom pen snap men sengi ablay bisnei. Kelong ka jingkeli yang ablay bisnei bat yang hilang bar oi tak kedat. Bengin sok thu ti ablay. Bing haban jit ti ablay. Lengi jit ti ablay ke ingin jit. Habang isngoi ka jingkeli jong sakri jom me. Lo pen skol mbak tien ka em jom me kan ka sengi. Ya rap ini besok tu ablay bisnei. Baga jeng im ko jeng ikalong begin nyak ko mon ko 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 jome. Kalau jeng hikai juga ketien ko im ko jome ta kan dan. Om begin nyak ko jeng start ko jeng tip ko jeng hitai kan dan. Begin nyak ko ketien ko im ko jome. Ablay bu ko pas ngawan dem khmat jong mehan ko por ta kan dan.
kan mau yu syakri jong me pastor trakan ran ibran bentak ke khrau ke ban bersengau ye khtin ke ba em ke jong me hapreng jong hen ke por trakan ran ngam kuat ti ablei ban yo sengau aku ati ablei ban yo sengau ye khtin ke ba em jong me mau syakri jong me ablei bisnei Bukan ada songsa ke dono di mulut berkat ke jengi ablei bisnei kang bang ni ke sengi ke bang kenal belum iki absan lagi snem ke boleh no ke bang beri jengi ablei bisnei kana dan ke jing mot trakan ran wat sa bang lek no ni ke sengi ablei belum tu trakan ran ablei bisnei long lam syakri jong kersan yu ablei bisnei bang jengi ke baskem trakan ran ke julong hi por baro menor kat bat trakan ran pencai bor yu ablei julong tang brio trakan ran long e ru Andai ke bro khoi ablei bisnei le de jing snei blei ke jong me wat sa ti ablei Baktian jong me kan lek no ti ablei kem da rong away pokoi ke men se ma preng ni kom tam ko samla ti ablei ngadua ya kamat jong me trai long lamba lu kri jong me kan bor yu atrai un kren de ke bor ke jong me trai kan om ke jing start breu ke jong utrai ngadua ya kamat jong me trai kan ngam kuat ti bakan miet kan lek no ablei bisnei kan ke sni bakin Mawroh mi ka absan lagi snem ba melon kap ke jing samla kan lek no kom tu ablei bisnei kem da don ke ibasa jing kan mau ke jing im ke jing trai kan ya rap yang ya boleh bisa met kadau kan ka por kum ku samla I wei pe wei trai kan ran mungkin sim ni ka ra ya boleh bisa hab kum kan ka sngi trai kan ran afran lagi snem min ong te boleh kum nong ra ong jigim jong asra to sim rap banjat kalan tikem ya rap yo wei pe kun samla kan ka sngi kan kum foto jong kita kan ran pada afran snem bikin ya syakri me penobrom kita ka im ko jong me kan ka borom ko jong me kan pau kan mi sngi bagi snem trai kan Boleh buku pahal jengi wan dem khmat jong me trakan. Long lem barang sa jengi syakri ke jengi trakan dat. Maka doai khmat jong me trakan dat. Ni ka por lem bagi ni jing ai. Jigi bawan ka khet jengi snake jong me kyrkhu ke jing im ke jengi ke jing im dok ke jengi. Hoi au boleh bis snake long ki bakin diat. Habai nu jor ke jing kyrkhu ki ba sai tam ki ba bon setap ki malathe ke jing im ke jengi. Handai ka doai khmat jong me a boleh bis snake. Jano chunu ba Jingiaseng Samla pun dan kami ki plai. Ai kan long ke pen kraw ke buram ke jong me trai. Doai khmat jong me a boleh bis snake. Ya rap ini mungkin semua tu kamtam ablei, om begin ai tang kini kijing ai, ne kamtam begin ai ke men sim bagi dono jing, begin ai ke long reniang ke jong itrai kan dan, jing im jong atrai tu sim kumbo ong long rai trai, rap begin ai, begin ya tangkat ban meh ki por baro jong dim, trai kan dan, kesan bor ikun samla kan ban ya ke sini jing, ngok kadem ngapan kini boro no trai belum no pen im Yesus Kristus, mentabat halakar taru, amen. Mr. Chairman, kini kilong Jingpynkut ni kapor. Ka Jingiaseng khna kan rakhe ka Children's Week wa Children's Sunday menta kan sedang lut laisai ka singi hadu ka alpho trek benar ta ajar alpho. Badi kini ki program baru bang sampen banai kan long haki online service lagi YouTube channel jong ka balang. Laisai ka singi Monday khat sau trek in yo Jingiaseng play inong ilam Jingiaseng yo chairperson ka Jingiaseng khna nong please dang wat waing in yo Mr. Banshan Miki Perto Nong dwang yoni Miss Iba Shimti nong tru ke special item yoni Mr. Wan Kerpang Danman ke Jingpynkut but Jingkran play ke wi ke team ni yoni Reverend Lyndan Syiem but ke Jingkut penwai ke singi ke bobor singi baar khat santarik yoni ke singing festival conductor Miss Favori Kaling don nongpior nong place dang but dwang yoni Miss Evelyn Melengam yoni ke male solo ni Mr. Richmond Wajri female solo Ilaya Biang Renja duet you Mr. Sambor Onil Khasana and Miss Ibalaman Mika Khasana duet you know ni Miss Melakar Kuringa but Amitai Ringa mixed trio you know Miss Rida Care Miss Rila Akor but Mr. One Kid Bok Nong Cloud tang in your group song ni Miss Medari Shisha Khan yor baki parlong special item you know ni Miss Pinyo Mika Lingdo instrumental ni Miss Elin Nongrum bagi parlong ke special item ni Miss Ladiang Hun Syiem le ni ke Jingpynkut bagi Jingpynkut penwai hak sni palai khat nyau tarik ni ke Bible study nong yelam ni vice chairperson ke Jingiaseng khna nong please dang badwai Miss Dama Phi Biang Ringhang ni ke Jingpynkut bagi nong ai ke Bible study ni Reverend El Jana bagi Jingpynkut penwai nang dah ke sni thodieng in yo ke special program
Bat kini ki program ki ban sedang duduk khat sau terik hadu khat pra terik kapor kalong ha kapor nyau baje jan mian. Nanta haga arpo terik kasngi utrai nginyo Jingiaseng ba limba ki online service. Hapo khandai si tang minister nginyo nang yalam ni chairperson nanta inong yalam jurai Miss Bapalish Jingrakhe ba inong yalam I Bapalish sha khanyo ba ki kanhun Bible citation nginyo di Mr. Jingiaseng Samla Nong Duai nyo ni Miss Ladiang Hun Syiem le Jingpynkut special item nyo ni Miss Dai Balahun Nong Syiem but I Miss Sani Dahun Bha Nong Syiem Nongkren nyo ni Reverend One Box La Jingrakhe Wai na I Dr. LKG Hakapo San Baje Jan Miet Nong Yelam nyo ni Vice Chairperson Jingiaseng Kna Jingrakhe na I Mr. Dap Bolang Nongkren ri bat kanhun Bible citation ya Miss Meya I Kyrkhu Marbanyang Nong Duai nginyo ni Mr. Archilas Danman Jingpynkut bat nginyo ka one kena to yero hapo ka Jingialam ka praise worship service one kena to yero hapo Jingialam Miss Bet Izel khasa no bat ki parlong nintang nginyo ka Jingpynkut na I Reverend Lyndan Syiem te para samla bat ki para bangeit itu ke belak bandan lengkat ban ngini kapor ngi kerpat ba ngini snok tilang ba Jingiaseng kena lemba kini ki kani ka tayo do la syai ke sini bas dang hade sandie ho ngilai bun kam ba la jong ki khun ki ti ba ki persa hak ba ngilai online nam ta ki kelas la ki school ngi shim khia ba hai kata ba ngi kwa ki khun jongi ni ki persa jongi bakin pas te kumjur ka Jingiaseng kena ka kerpat ingi kani ke long ke jingbam ka jaman sim ke badan kam ingi tingin persangkat bala ayai bangi snok tilang Jingiaseng kena bangin online nam ta kini ki Jingiaseng ki balong ban pelong dak Jingiaseng kena ka week ba sandie ini shim kya mangi ki kimi pa ki hinman ba ki kena kindum do ikani ka Jingiaseng lemba Jingiaseng kena ban pelong nama Jingiaseng kena ki pat la ban pelong Jingiaseng kena ka do na kapor kumbangi yo mangi kum tang ini shim kya langi baro lemba kini program ba ki program baro phila ban yo ki ban ta ba shadien jong imani kenang phila ban pe ki detail jong ki baro Tegani kalong pat ke program do Jingiaseng Samla ki ban yo haka arpo trik blam khat ar aja arpo. Hak ning in yo ka Christmas Eve service. Inong please dang badwang in yo Miss gracefully lingdo ba Nongkren haka Christmas Eve in yo itamen basan Dr. Olamre. Nang ta I special item in ni Mr. Rex Carlos Danman. Dan so chaman kini kilong Jingpynkut ni kapor kubleshibun. Minta pat lepoi sya ka bangin si sngono ya ka kubor na ka ktien ka jung blei ngi pen pau ka jung sokmen ya I pastor jung I badon rakat ban ngi kan ka por bat I ban sasyem kan ka benta ban I sam ya ka kubor ka ktien blei pedeng jung I sokmen sibut na pastor ya ka jing kloy ka jung phi ban I sim benta ban I kum ka Jingiaseng Samla ban sam kan ka kubor ka ktien blei lemba jung kan ka por nis kem U Blei Un don ka bat phi pastor unia lami phi bat ikermen baka kubor hagan ka sngi hagan ka por jong ka jing khliap no ka jungi ya kan ka Jingrakhe ya kan ka silver jubilee kan long ka kubor ka ba persa jingkan ma yangi ka kubor ka ban kershan yangi baka ban Aiman Syiem kum ka Jingiaseng Samla bagi nang la banyak chaprang lengba juga ni kisngi kipor kimandang wan hasma bang ni si sngowe kubor ka ktien ka Jubilee lengba ju pastor jungi ini roi lang berwai ke jiroi ka nomor ka barus pa le phuai ke jiroi ka barus pa le phuai sipai ukres ka kamenta ka dawa utrai ngi barok bantrai ulapha ka balang bantai ka teng jung u ban phla haperthai badum dap jing thala barok laitli ki khot lam ka bar ka khoras kan nomor jiroi ka barus pa le phuai
Shipai ukriska kamentaka dawa Utrayangi baro bantre ulapa Kabalang bante kerteng jung uban pla Aperte badum dap jing tala Tungin persyang Yaki kam ki bakrau nakaben ta ublei Tuk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Shipai ukriska gospel kilet ben bna Shaki jaj ben riubana popkin paino Jing suban I haperte dap jing Killa Day tang hu jisu jing em kin yo Dungen persyang Yaki kam ki bakrau nakaben ta ublei Duk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Namar ukres bat kabalang yeng menta Kat bapodang don wat angin buteng Dungin inoka pertei bajeng sngowa Kijing e baro utrai unweng Dungin persyang Yaki kam ki bakrau nakaben ta ublei Duk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi I chairman jong Jingiaseng Samla ke jongi bat ki nongkit kam jong ka Jingiaseng Samla rangkat bat I chairman I secretary bat ki nongkit kam jong ka Silver Jubilee Committee jong ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Mawroh ki teman basan ki jongi ki khot committee Balang ki longkmi ki longpa IWR ki hep ki barit bat kerpang e phi ki khon Samla jong Balang ngai khublei e phi ka kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ bat namar ba ya kane ka Jingiaseng ke jongi layo ban record bat ansapen mi ha ka YouTube channel jong ka Balang kumtang ai khublei phi ru ki ba pe ki ba khmi ya kane ka Jingiaseng bat ki ba yo sngo ya kane ka khubor ha ka kerteng ka jong utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ Ngilapoi menta sa ka Jingiaseng ka bakhaddo jong ka ni ka Jingrakhe ka jongi ya ka Jubilee rupa jong ka Jingiaseng Samla jong ka Balang. Ngimshim khmi lenti baka Jingrakhe ka jongi kan long ha ka ni ka rukom bakan sya penthut daun u knyang jingpang. Nre hadien balawan unu knyang jingpang ro bat kitu ki lockdown ngiladu jingkermen bangin yo ban rakhe ya ka ni ka Jingpynkut ya ka Jingrakhe Silver Jubilee. Ban nga kenmau hagi tu gi benai Oktober bangi kren syapang ke gene ka Jingiaseng ka tayo ka bakhaddo bat syapang ka souvenir ka leer ka babe hang tu ka long da ka jing artatin da ka jing shepting da ka jing sanut bayo ngimla ban penlong ya kene ka Jingiaseng bat ba ngimla ban yo ya kini ki souvenir ki jongi Nringi aingu U Blei ba ndadep kini ki baro habangi paidien ngi yu iya ka kti ka jong Blei ka badon rengkat bat ngi ba ngilala ban pendep ya ka ba ngilatmu what happening kini ki jing ki ba ngi kendo ka buram baro kalong U Blei
bat ka jing songo yo u bat men sngi ngai i ka jing rhem ha ka balang ka jongi hadien shupau benai ngai i biang sa shi sien kume ka to ka jing rhem ha ki jing seng he ha ka bangile wan sha ka yeng ka jong blei ngile yo ban ruai ki jing ruai ya ro ngile yo ki jing pulen khtin ki jong blei ngile yo ki jing ruai kerpang ngile yo ki jing duai bat ngile yo sngoru ya ka khubor na ka khtin ki jong blei bat baro na phi phila sakhi ya ka ta ka jing Lyndan Syiem ka bawan om na ka jing la ka jongi henry na ka jing trei phla ka jong Syiem ba khot nga sngo ban yaro ya ka Jingiaseng Samla ka jongi ka balala ban rakhe ya ka ne ka Jubilee ba hapdeng ki jingdu jingkermen hapdeng ki ding pengkyang bat ki maujun thut philala ban job ikita baro bat ban yo ya ka ne ka Jingrakhe ban ngapan pauru ka jing songo nagabenta ka ni ka lahat ba pi ayanga ban sami ka khubor khaddu jong ka Jubilee lada phim airu ngan jin da ladon be hi bat ka Jingiaseng Samla bro shisngi namar nga it yala ka jong ka Jingiaseng Samla bat lada de ba kren manu manuru ngan jin da ladon ban pensngan ten reha ba pi ayanga kum ka ni ka buram ban kren ni ka khubor khaddu ngaso kemen shika day namar ba kum ba fi tiblot baro ngaso tanat ban ai jihikai na kakhtien ka jong blei nga sngo ka takadi ka jingkhot ka jong blei nga kat budang ibet ban pensa hasla jong ni ka perthai kani ka kentien Jubilee kadi ka kentien Bible yo pi perkhat ba ka Jubilee ka wan na ka perthai bat ngi but mangi ka balang kam long kumta kadi ka perthai ka babut na ka balang namar kadi ka khtien Bible Jubilee na ka tenrai Hebrew Yobel kabamut ka reng ka jong u langso mo ka reng ka jong u langso mo ka balashna ka rukom jo ka jingput bat ha ka snem Jubilee kabamut ka snem ka basan po u lungdo u juput ya ka to ka reng jong langso mo bat ka jingpen sawa na kata ka reng kalong ka dak jong ka jingsdang jong ka Jubilee bat ha ka snem Jubilee kadiga snem jong ka jing penja that ya ka kendo haga snem Jubilee mdai ban rep ban riang ndrei ban ai bakan ja that namar bo bleu la kular bo un kyrkhu baga jingmi naga snem ka basau fu kandai kandap ya ka snem ka basan po kaderu ka snem jong ka jing pelat luot ya ki marau kino ka bala syaring marau bat ki ba shongkum ki marau haga yeng jong inong Israel dei ban pelat ya ki namar baga dei ka snem jong ka jing sbun iwei ka snem jong ka jing sbun ka jong blei ya kata phila ban shem na ka kitab Leviticus ka lenong ka ba arpusan but hakani ka snem hakabangilamat ya kani ka jingpangkhlam bat kani ka lockdown kumto na do ubanai March ter hadu ubanai May June ngiu isibun ki long yeng long sem ki ba shem shitom shem lanot ki bam yo sho e ka bala ka sngi bat ke balamat ya ka jing bamdon shu ya ka bam kadi bamdon te bamdon don ki yeng ki balalet pan gi marjan marpa ya ukhaw ban shet bat ya udai ban yo ban serwa bat iga shini bat ya usla sharu ki don kum kita ki yeng hakum kata ka por ka Jingiaseng Samla ka jongi kalalet ban ai bat kum ba fiat tiblot baro ka Jingiaseng Samla kalayo ban ai jing arab ya laispa sau poteli ki long yeng long sem ki yeng ki bedon kendiat ngut ki breu piyo ban ai kat tu ka jingbam ki yeng ki bedon khambun ki khot pilayo ban ai arsha ka jingbam hagitu ki yeng bat ka jing tre jong pi kalong ka berhenti hadu kata ba pilayo yaro na shibun ki batip ki bayo sngo bat ki bamdon kerteng balang bat ngihang dia Mawroh ru ki layawan ban yano sen yang shibun namar ba kiwei ya ka jing tre ka jong pi kiwei ya ka jing sbun ka jong pi kiwei ka Syiem Jubilee ka jong pi ban yarap kita ki be kendu jing ha ka jing ka jong ki kiwei ya ka ni ka Syiem jing sbun bagadai ka Syiem Jubilee ka Syiem ka jing palai ka Syiem ban yarap lem kiwei bat namar kata ko ki khon jong ka Jingiaseng Samla wat sanut bangim shimyo ban penlong ya ki program ki bangilat mo Henry hapdeng kitu ki jing pilapen ya ka Syiem jong ka jing sbun badai ha ka tu ko poro ba ngilayo ya ka jing long nong yalam jong ki Samla jong ka balang
ngi ui hagaktin pareng kiong yaka Christian leadership ke jong pi wapin yalam yaka kam ke jong blei kat hadu bamangi kum kabalang ngi laong bangin randin bangin ailat baga Jingiaseng Samla kan lam khmat ngin kershan nadin ke Jingiaseng gentairu kala kershan ratba bat pi kilong kemi ki bedon ha yeng ki bayu i lingba ka YouTube channel jong kabalang pilai kershan bat ngidap daga jing songu ma pi ki hep ki baret ro ki dekot jong Jingiaseng kena pilai kershan ha ka ni ka jing lam khmat lam prang jong Jingiaseng Samla ka jongi badai ka to por bangi yu i ya ka Christian leadership ya ka jinglong nong yalam kristan jong ki samla jong ka balang ka jongi bat ka phang ka bangan kren ka ni ka por ka bo blei ula pen sngo ha ka do no jonga kalong ki nong yalam kristan kani kalong ka subject ka ba dang sumi shen ha ki balang kristan bat ha ki kenhon kristan Baroshika ngi kren ni ka theology ngi kren ni ka history ngi kren ni ka testament batmai ngi kren ni ka testament ke barim nredang hapo ki sanpon rupo snem kami kani ka subject Christian leadership uba lam khmat ya kani ka subject ude tau J Oswald Sanders u missionary uba paunam nre uba longru unong tho uba paunam uba tho kata ka khot spiritual leadership haga snem khat kandai spa rupunyo but ladi kumba palat shimilion kopi chong kani ka khot but kalong ka kyrkhu ye shibon ki bapule ka kilami shibon ki nong tho ki bakren shapang ka Christian leadership utau John C Maxwell utau Bill Hybels ngala pule ki khot jong Bill Hybels ngala snap ru bo Ukraine bo hikai hakapor bangadang treasure dekhar bagadon ko ke seminar ba katto ga ni gi balang ki penlong bat ki khot bat ngalet bat uang ba bun ki jing haki balang kim dei nakadaw jong ka jing duna haka jing long mensim bun ki jing haki balang ki dei nakadaw jong ka jing duna haka leadership wo haka jing long mensim lele ki biang ndre haka rukom senshar balang haka rukom sharai balang kila bandon ki jing duna namar kata kimi ki jing bat ki parlok samla ki bala kenjo menta Jakarta arfusan snem kum kaseng mentah bapila kenjo syaga jinglong samla rangba pidon kam bantip shu syapang ka leadership syapang ka jinglong nong yalam jong ka Jingiaseng Samla naga bentagi snem ki banangwan ngila de benia kren ka history ba ngila pule ka history ha ka souvenir ka bala penmi ka Jingiaseng Samla mentangi de ban pej ru syakmat ngi de ban khmi ke ka bangi de ban le nang ne hapo ka jingalam ka jong blei ngan puli ka ni ka por kam dadi ka nongrim na ka bangan kren nre kan dei ka benta na ka khtin ka jong blei ka ban seng ya ka mut ka perkhat ka jongi ha ka ni ka janmet na ka kitab probeb ka lenong ka ba arpho khandai ki dekot arpho lai bat arpho sao probeb arpho nyeu ki dekot arpho lai bat arpho sao to men minot bantip ya ka jinglong ki kenhon langbrot jongme batu khmi bha yala ki kenhon masi nabaka spa kam ne jiunom bat ka pansngiat hatu kan sa pateng la pateng baro snap hai kini ki kentin to men minot bantip ya ka jinglong ki kenhon langbrot jongme batu khmi bha yalaki kenhon masi nabaka spa kamne jiunom bat kapan sngiat hato kan sa pateng la pateng baro to blei un kyrkhu ka jing pule bat ka jing shashkor na ka tin ka jong o tongini duai au blei bok pau jong i bah beneng ngi aingo yame bemeladon rengkat bat ngi nadok ko basdang jong ka snem bangile yo ban play ya kanika silver jubilee jong ka Jingiaseng Samla bat ha kanika sngi ka bangi khliap no baraka Jingiaseng ru ka ba Pynkut artat ya kanika silver jubilee ngi aingo namar ka jing don rekat ka jong me ling ba ki jing ki bangi kendo henry da ka Jingpynkut bor ka jong me ngi lala ban job tukur khuru yangi ha kanika por bangi besan ka khtin ka ba im ka jong me ngi kloy ban pediang ke ka ba medon ban kren hapo hangi yakini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jengi uji sukres
Amen. Kumbang alaong kapang pedeng jongri ka khubor kalong kinong yalam Christian leadership. But kidon nru telikimat kibangan keren. Kidon shibun ki kibangila ban keren. Nrei ban penon kam hok ikapor kenang ba ki kibala keren kinne ka jingmut ki jongi ngan keren ikini nru telikimat. Kamat kabanengkong kabaki nong yalam Kristan ki de bandon kadai ka vision lane ka jingyo I jingai. Kani ka ktien pareng vision kadon arteli ki jingmut kawai kadai ka jingyo I pau kumbayo revival kumto kawai pat kadai ka jingyo I jingai. Mday ban ong babhakmat bayu I jingai lani ba pet na ka teleskop henrei balas ngotu kumno kan long ka perthai bat bangin penyat yala ka jong ka jingim kumta bat bangin yalam ru ya ka Jingiaseng Samla ha kata kaliang ka jingdon ya ka vision ka jingdon ya ka jingyo I jingai klem ka vision klem ka jingyo I jingai ka Jingiaseng Samla kanumpoi siya ka thong ka jong ka klem ka ni ka jingyo I jingai ka balang ru kanumpoi siya ka thong ha Egypt hapadeng kata ka ri jong ka jinglong brau bon kinong Israel kim don show ka vision kim don show ka jingyo I pau nrei kiu I bai tangi kata ka jing sertok jong ka jing im bat ka jing kordit jong ka jinglong brau hapo kinong Egypt hapo ushabuk jong upharo kimla ban yu I jingai henrei Moses layalam yu baun yu I jingai U Blei Un kren yu ongko Moses what yu I tanghang ni yu I jingai ya kata kari jong ka jingkular kabangalapan kre na kabenta ki khon ki jonga but day namar bau Moses udon ya kani ka jing yu I jingai baulala ban yalam ya ki khon Israel na kata kari jong ka jinglong mrau sha kata kari jong ka jingkular lingba ki jing ki babun lingba ka dureo basau lingba ka rishiap ka bomdon lingba kari khlau ka bomdon jingbam lingba kinong shun kinong idom kinong moab kinong amalek hadu bandapoi ha uput usam jong kata kari jong ka jingkular Moses udon ka vision bat mangiru ngide bandon kata ka vision ka jing yu I jingai ka balang ka baningkong ru kadon kata ka jing yu I jingai lara kam yu I jingai kamut kan shu sakut betang ha Palestine nrei namar bagi don ke bi I jingai baga gospel kan let shadow ko bakut ka perthai namar kata kala roy hadu katni ko bakalong benta ki parlok samla ki nongelam Jingiaseng Samla pidon kami ka vision ka jing yu I jingai shano kan yat ka ni Jingiaseng Samla ka jongi hagi snem ki panangwan habay kren syapang ka jing yu I jingai kam dadon kam bapindon la ka jong ka jing yu I jingai nrei pila bani shim bentalang haga jing yu I jingai jongno re ngan ong bing kata lara baro kid khot ki don la ka jong ka jing yu I jingai lara baro kid khot ki don la ka jong ka vision kanumpoi shano ka ni ka kam ka jongi nrei lada don manu balai I jingai syapang ka kam bat la dengi ya trailang bat utala ni bat kata ngin sapoi jingai haga jing tmu ka jongi ban syukudaw nuksa na katuka jinglit sami gitu gilong yeng long sem kade ka jing I jingai jong uwei na ki nongelam jong ka Jingiaseng Samla jong I bopen mi nengkong ya kata bat kiwei pat kilaya senrop lang kilaya buot lang ya kata ka jing I jingai ka jong u bat namar kata kala seiso hadu kato ngakren ni kani namar kumbapitip ngalatre hashibun teligi jaka shua bangan long pastor hangni ha balang Mawroh lai teligi jaka bat ngalala ban yu iru ikibai pat ki jaka trei hagapor banginang trei seora haprengi snem arajar do arjar sipau kadon ka vision ka jing ipau jong ka KJP assembly ban ai ka training yaki bible men bible women yaki missionary jong ka balang ka jongi boroshi ka tampat don training nre kidon kata ka jing yu I jingai bat ngi trei lang bat kata ka jing yu I jingai ban ai ka training yaki bakum kita kinong trei mission hagi snem arajar sao arjar shipau rengkat baga seora ngirap ronte English service ha police bazar kamdei ka balang ndrei kalong ka jaka ka bakia lumlang kala swai kala sti kala no bat kidon tang kendiat ki bawan Jingiaseng ka jingkhot ingi ka tukopor kalong ban pen impat ban pen rehempat ya ka
bat aingu U Blei daga jingarap ka jong u ngilala ban pendep ya kata kathong om daga jingla jong I henry daga jingarap ka jong Blei ba habang adona sora ka de daga way ka vision daga way ka jingo I habadon hang te English service ka de daga way ka vision daga way ka jingo I hadian bingila trei shi snem halaga jong gari ka sinot ka don ka jingyo I Shapang ki Kristan ki badon ha kanong ba Delhi bat ki khot yang ikum ka yeng ban let hang to ban trei bat ngila hab ban I yala ka jong gari bat ban let shagari nong way hinrew snem kum baga bu hi ka sinot artili gitam lai snem bat lai snem ban trei hang ta bat hang taru ka vision kala kala ka jing I jingai kala kala bangi dei ban ya trei lang bat ka jingyo I jong ki brio hang to kumta mangangam shimne kaju ka jingyo I naduk basdang ka ministry haduk menta ngalahaban kala nakapor syakapor kat kum ka jinglong jingman jong ka to ka jaka ka way ka bangi khmi lantia Delhi ka long ban yo ban snai ka yeng ban la jong ban thiet ka jaka la jong haduk menta kadang sa tang ka vision tang ka jingyo I jingai ngimpat yo ka ta ka jaka wat la ka pisa ka sinot kala lum bun kam tam ban ka badon kamru ndrei 4 yo haduk menta to kata ka di ka way pat ka phang dangawan bantre hang nia ka balang Mawroh ngayu I ba kitamen basan ba I jongi kidon ka vision kidon ka jingo I pau shaphang ka ne ka balang bat naga district ru kidon ka vision kidon ka jingo I pau baka balang kan pendep I kita gibenta bat ngala persang ban peniahap ya ka jingo I ka jonga bat ka jingo I ka jongki kenang ba kinia mirlang kinia senrop lang kinia rengkat kenang ba mdai kita men basan kin lam shawai ngapat ngan lam shawai lara longkum takan pat kan pra ka balang namar kata ga Jingiaseng Samla ru kadon kam ka vision kadon kam ka jingo I pau jong Jingiaseng Samla hakaba mangingila ban ya trailang ban pen bhai ka kam ga jong Blei lingba ka Jingiaseng Samla ki parabangeit ba it ngidona ga ni ka por bon ki jingmut ki jongi bon ki jingpynkut ki jongi bon ki jing I jingai ki jongi ndrengan ong phi nginumla ban pentrei kam ye kita lut baro ndrengi dei ban jiet kinu na pedeng jong kita ki baya hap lang bat ka vision jong ka seng kenang ba nginla ban ye trei lang ban poi shakathong ula ban don tang we Moses ndregi de ban don shibon ki Joshua bat shibon ki Caleb ki ban bot din ya o ngamut kumno habang ong kata ka vision ka banengkong ka jingo I jingai ka banengkong ka de ka jong Moses kiwei ki Joseph ki Joshua ki Caleb bat kiwei pat kilong ki bobot din ya kata ka jing yo I pau ka jong u pinken mau ki parabangeit bait ka sermon ka banengkong ka mga kren ha ka balang Mawroh hadin mga latip bangat sawan long pastor hangde ha ka arpusan trik ka jong me arajar khatsaw ka de ka por mga wan syuti na Delhi shanisha shalong nga kren pangu Joshua uba pendep ya gathong nga kren pangu Joshua namal nga kwa ban pensai ka balang ba ngam kwa ban long Moses sang ni ndre nga kwa ban long Joshua ya ke ei ka ba lalam prang lalam khmat da kiwei ka kamram jonga ka long ban pendep ya kata ki parlok samla ngidon kami ki Joshua ki ban mi bat ki ban pendep ya gathong ka ba ki long shua man shua ki layu I shapang ka Jingiaseng Samla shapang ka balang kamat ka baar kamat ka banengkong ka di ka vision kamat ka baar ka di ka execution lane ka jingpentre kam ia ka jingyo I jingai kidon bun ki brio ki bayu I jingai henry kimla ban pentre kampat ia kata ka baki yo I kita kidai ki ba thiang ka khtin henry ki bomlar kampat ha ka jing em ka jongki bat philei kendu shibun ki bakum kita ngaru ngalai kendu kat to kat ni ki bakum kita ki bakular shibun ki ai baro henry kimla pat ban pendep ya kata ka baki kitmu kammentoi ba pindon ka jing I ka bakrau henry ya kani ka barit ka ba pidai ban le pat phimla ban pendep ya kata namar katangi de bendon ka mensim ban pendep ya kata ka bangingi tmu nadu ka snem arajar hadu arajar khat nriu karukom trei ministry ka jonga kalalong ka ba bun sien haban trei hi marwai rengkat bat kat to kat ni ki be tre lang rengkat bat I kong bat I kimi ki khon ki parabangeit be parlok samla yo phiong
mentaga sngi pastori ai history jong gajing shakri blai ke jong i ngakren ke e bangala shem ke e bangala yo i ngam jukren ya kene kerukom rei namar ba kade ke jingiaseng khliap jong kene ke jubilee rupa nganget kan lo ke jingarap ye phi hagapor badang dona seora pada English service hang tu ngim don temen besan ki bani rap ngim don rang ba balang pitip na me ka dor jong temen besan ka dor jong rang ba balang ka dor jong ginong elam jingiaseng samla ka dor jong ginong elam jingiaseng thai ka dor jong ginong elam jingiaseng khna dei tang ubala trei klem ki temen besan klem ki rang ba balang klem ki nong elam jingiaseng thai jingiaseng samla jingiaseng khna uba so thu ka dor jong kini ki shakri ba kor dor jong blai ha English service kumto ndali rung yeng parabangeit let marwai rengkat bedi kime syang daga skutar ngimpat don kali to kapor ban lumpisa ban penbet eki baro wat ban thiet jingbam naga benta ga jingadi sha ban type kisithi ban let sam sithi katanga le lut manga ngayo POL naka KJP assembly ban pendap petrol skutar yat kaleng ka sorsolong ban sam kisithi ngadong epin dawan hang ni Mawroh ngasong bopoy ka jaka jong jing suk jong ri jong jing kular mdon kam shu ban le kita ki kam ki bangala le kumbak hat reu snem namar ba kila don kiwei ki be tre lang ki be ket lang ye ka kam ndang ila tre marwei bun snem ken ngi so thu ba ka dor jong jing tre lang ka dor jong jing pendap ya kata ka jing yu ipau ki parabangeit be da phi nga banga trei ba teng nga kloi hi dalaki jong kiti ngam up ikiwei lani ba nga yeng naga jaka shong ban le ekano kadi ke jing bilien ling ba kini ki ar posnem balahap ban trei ka kam ban penia chaprang ya ka ngakan mau por badang don ha deli ni poi kloi neng kong bangi happen bet shuki bangi kumodon ong chairman ka kam ju udi ban pen bet shuki kalong kumta haban ra ki tiar sound haban penbet ki tiar sound ke ai ka kam begini ki samla man ta ki atrei ka to ka kam ngarung atrei haki por met shwa hendrei kam dei ba sngo that ba trei ka ta ka kam nomor ba ka kam ka jong blai nomor ngilai he ngilai san ka school pen pa ka jingiaseng samla ngilai ra ben ngilai ra shuki ngilai shna dara haka to ko por 4 don nong shna dara ko modon menta haban qc hi haban te dara yang te halor badia kata baro ngilale ti ngidon kamban trei perlok samla ngidon kamban pendap ya laga jong ka jingkit khle kambiang tang bandon ka vision ngide bandon ka execution kambiang tang bandon ka jing ipau ngide ban don ru kamen jong ka jing trei ya ka kam namar kata ngam shania shu ya gibreu ki ba sultanat tang ka ktien bat ki ba kular ki ba khrau ndrei ki bam trei pat ya ka kam bat ki bam pendap ialah ka jong ka jingket khle namar kum kita kinumla ban penia chaprang to khmi bha ko ki parlok samla ki badon ha yeng mane kni ka por to khmi bha ki parabangeit be ki bala ban yo sngo bad yo ling ba kini ki kor ki bor joga juk ka bamenta balar philong tang uriu kren la ne ka riu kren bar uriu ba yo ipau la ne ka ba ipau rei bom tre ya ka kam kalong le no ka ta ka jing yo ka jong phi kamat ka balai ka dei ka delegation ka delegation ka diga jing IT kam bat ka jing bate kam shakiwei unong elam kristan kanong elam kristan kimdei ki ba trailot halade nrei ki banang ban IT lem ya ka kam shakiwei ki banang ban bate kam lem shakiwei ladadon ulidar unong elam ubako ba kani tengah hap trailot mga amdon batrai umde ulidar besisha ude bureu bakwa burom yalade pila jo sngo kum kita kiban ong bala dangam don mga gani ka kam yat namar ngadi ban penbiang ya kata bat don bayarap ya nga kata company ya ka jingla ka jingkot ka jobu ndrei ka peni ba umla ban ya trei langi bat kiwei umla ban kringi kiwei ban khot kiwei begini trei lem bat umla ru ban pendem ya lade ha ka jing ai jing mut jong kiwei bat ha ka jing kedau ka jong kiwei kani kalong ka jingduna jonga hagi snem ki paman shwa ba nga trailot nga lelut yaki baro nre hagi snem ki bahadien lakren dagi kat tu kat ni ki pastor rang ba bat ki reu rang ba ki ba shempang ki ba ong pimdon kam ban lelut ki baro phide ban nang ban IT kam hakiwei phide ban nang ban bate kam shakiwei bar habangala le ekani ngalalap ba ka kam ka kham seiso bat ka kham roi
mapiru ki perlok samla ki balong nang yalam to danang ban IT kam lem shikiwei bakin sngo trai ka kam bakin sngo khiai ka kam but she seen ba pila IT haki wat pait na terpeng jong ki kile ayu kile kumno ki biang ne em reishania haki bakin pendap ya kata ka kam ujisu ula IT kam gi senran gi jong u but ula shania eki bakin pendap ya kita gi kam wat haba hateng ki mla ban kimla ban kot shakathong bat kim shim trei bahai ka kam Henry Jisu umdu ke jing shania eki uyai Lyndan Syiem eki wat haba Petrus ula leniu Jisu laisin u Jisu ula kentiu pat yo ula khli pat yo baun long undong yalam jong kisenran u Moses umdei ubriu banang ban batikam reu batrelot halade usong borok sisngi ban bishar halor ki jingia ujor halor ki jingia pharep hapdeng kinong Israel hang tahari khlau dei tat hadu Exodus lenong ke bakhat pra bolwan ku thau kurim jong u Jethro ubong ke kani ka bamele ko Moses men bishar lut mame ni upat ba baro thung ye kinong sanshar halor ki spa halor ki hajar ba halor ki pau hajar bat kini kin sapai kin sakmi yaka kin sakmi yak yonu patlang baladon kanu kanu ba ka kimla ban khmi maki kin sawan shame nagatagadaw ka jinglong nongyalam Kristan ka don kami ka delegation ka jing IT kam shakiwei bar kita kiba pediang ka kamru kide bantrai namar ba kaniaram ya ka jing bha ka jing mihan jong kataga seng jong kataga kenhun habanginang ban delegate habanginang ban I kam shakiwei ni penmi roi kiwei pat kinong yalam hadien jongi balai ban shuyo burom tangwe brio bau dei mo unong yalam bawa khrau ni don kam ban sei kiwei pat hadien jongi kiban mi pli kiban mi bujili kiban shimti ka kam khnang baka kam ka jong blai kanang ya chaprang namar kata ka wei ni ki kamram jong ka Christian leadership jong ka jing yalam Kristan kalong ban sei kiwei pat kinong yalam hadien jongi kiban beteng ya ka kam Kidon shibun ki kam hapo ke Jingiaseng Samla hapo ke Jingiaseng Khna hapo ke Jingiaseng Gentai hapo ka balang ke bangila bania ai bani shim betalang baro pui habang ayalam Jingiaseng mga ngapersang ban ai benta babaro kin sngautrai babaro kin iet ya kene ke kam namar kam de ke kam tang jong we breu ke de ke kam jong ilang baro bat ngidi ban kedup ya baro ngidi ban ai bentalang ya baro kenang bekit sngau trai kin sngau iet ya kini ke kam kamat ke basau kadai ka bakidon kam ki nong yalam Kristan kadai ka karisma ka bor ban kringi kiwei pila jo sngau kini ke kentien akhtien pareng karisma ka bor ban kringi kiwei bun ki nong yalam ka Bible kidon ka karisma kidon kata ka bor ban kringi kiwei kidon kata ke ai haka renyang renyat ke jongki kabala ban kringi kiwei ban long kinong buat jongki bakin la ban pendap ya kata ke jingo ipau jongki usol ulong uba jerong u tam renyang ban yeki uba tam renyang ban kiwei pat ba ki brio ki buat yo udai u nongyalam udai u haktin pareng ki ong born leader lakhai u ban long nongyalam ho ju la bakla hadien ndre haka banengkong udai nongyalam udibet ro u Absalom le uba don kata ka karisma ka badapura kibriu ki ong kumnomo kibriu ki ong usol ula penyap iki hajar hendre udibet ula penyap iki pau hajar ba kibriu ki kham buram ki kham iet ki kham nyokor ya udibet ban usol ukla bishni ban udibet ro ki pajba ki nang kham yaro yu Absalom u samla uba itanat uba habriu ku mengitip uba jerong snyo tenreu niru kelasarong bat shim poye ke jingem ke jang u ke Deborah ka bolong ka ni ginong bishar makaru ka don kane ka karisma ka Esteru kat hadu ban long ka mahadai jong usim Ahaseres jong ka Persha ka dei ka badon kata ka karisma kata ka bor ban kringi kiwei u Billy Graham u badang shu klat mencam snem u baki breu keleng ka perthai ki udan kata ka bor ha u ban kringi ki nong pet ki nong ngap ukun jong udon ka karisma katu kan Henry om kadu kupa uksiu jong Will Graham lawan banela pangne ha shalong
Ringal apa bah dadon kata ke karisma kat ukpara jong Billy Graham. Kani kadi ke jing ai ke jong Blei. Barok ki badon kani ke karisma. Kadi bet ke jing ai ke jong Syiem khot. Lar pidon lar pimdon kadi tang ke jing ai ke jong Blei. Henry ngi dei ban pendon kam ya kata ka bangi ngi don ban syakri ya U Blei. Lar ngi layok katu ngin trei de ka katu ka bangi don bangin syakri ya U Blei. Ngai ladi ngasutu ngam dadon palat kata ke karisma kata ka bor ban kring kumbadon kiwei ki nongilap ki bakrau. Kasur ke jonga kam dei kasur ke ba sngubang tiang. Kadai piyok sngau na kapor. Ruai KHB tengala penoman ruai special number te melong. Te nang ta kadur kadaru kam dadi ke babiang adu tata. Banduna thanru ngam tharai hi tambah ban ong ban di internet ban pe hapo TV ru kam dehi nailen namar ngaru ngap YouTube nga UI yala di hang to kidan kibai pat kibale se khamdon gadur kadar banyanga kibadon ka sur ka khambang yang banyanga kiba khamnang ban ruai banyanga kam lelei henrei ko wei ka bangadon ka de jing tre shitom nga de ubat tre shitom nga dong khmat jong ka balang bat ki bayu iru nga song miet ban wa di ki bro syapang ka khtin ka jong Blei namar nga it ya ni khtin ka jong Blei ka bo Blei la aya nga ka bola aya ngi bangan yo ban besar ka khtin ka jong Blei ha ki ba pet bat ki ba khmi ngila banum don ka karisma ngila banum don kata ka bor ban kringi kiwei ngila banum don kata ka sur ka ban pensyok biet ya ginong sngap henrei ngila ban tre shitom da ka ei ka bangingi don ban pen seiso ya ka jing tre ka jongi kidon apa jong pila banong haladi ngam dadon ka sur ka babang ngam danang ban ruai ban kat ban mi perthei kat ban pau perthei ngam dadi unong itu khanau batwit ubanang ngam danang ban keren subject ban ti jelir ka jing kai tin Blei kam lelei ka e ka bo Blei wat e ka dok nuot ka baula ban penon kam ka e ka bo Blei wat ka long ka man Syiem ka bo un penon kam ye pi naga bentaka kam ka jong u ko ki parlok samla wajus ngau yala de ba ngamlong bat tibet kat kiwei wat num thauren yang bat kiwei wat num thau dau ding pro jong kiwei henrei to ngau thu bo Blei la bu ye pi kerpang naga bentaka kam ka jong u lara ka sap ka jong pi ka long ban selok parabangeit ban rung na kawei ka yeng syakawei ka yeng le e kata namar ba kajing seiso kawan nang ta pitip nem kumno nga smart ban le Jingiaseng Samla day namar ba ka lookout committee jong Jingiaseng Samla Balang Presbyterian samthia kiwan pelong Jingiaseng hayeng boros ka ta kiwan pelong Jingiaseng hayeng pa it bade tumen besan rang ba hagawai ka sngi ki bu program hayeng jonga Lyndan Syiem nga kemtieng hang ta ngong bale yu kiwan pelong Jingiaseng hayeng jonga ubadang kendiat karta khatsan snem ang kapor te ki pensyai ki ong namar bengi kwa ba pinwan Jingiaseng Samla te nga khen khna elade ngampat kot reta ban le Jingiaseng Samla ki wan ban pelong bat kumta nga ngalet bat ngandalek nga sotonat udon we perlok nga ong wan ban roi kwayar ngam don sur bat baro hikiatip e kata no badang ret njuyo e program special nam ong M1 ban roi mlele ngini roi lang te dadon hang ta lala ban penmi eka dur tang baburi eka sur te kaya ji kata ka kwayar ka kia sotana hi ngili ruai na Jingiaseng Samla ret samthia bon ki jaka te ngayu I ba larangi traisitom da ka e ka bangi ngidon ngila ban job ya ki thong ki badana khmat jongi ngi poi shakamat ka ba san ban kata ka de ka dedication lani ka jing IT lot yala de nagabenta ka kam kitu gi khot ki bangala puli menne ngalong ipi kim de ka nongrim jong Jingkren re ki de ka kabayalam ga jingmut jongi ka ongkum ne to men minot bantip ga jinglong ki kanhon langbrot jong me batukmi bha yaki kanhon masi ki tho ekani ka perthei badon ki bari jingri kiri masi kiri belang kiri langbrot bantip ga jinglong jogi kanhon langbrot ban khmi bha ki kanhon masi kum ki pastor kum ki temen basan kamut bangin tip yaki parabangeit jongi kum nu kilong bangin smart bandrung ski yeng jogi parabangeit bad bania selok eki
Nagabanta jong pi ki parlok samlaru, ba pintip ega jinglong jong ki kenhun lang brod, nagaba burom ki nong yalam jong ka Jingiaseng Samla, ba pintip ye ki khon samla jong ka balang, pinlet ban wat ban shemeki, bat ban yalam ki shaka sem ke jong utrai. Bat kadkhot bar pusa ko ong baga spa kam june jiunom, ka pansngiat hatu kala ban sa pateng la pateng. Ka spa hatu ka june jiunom, ki don ki long yin ki baru spa menshua. Henry ki keladuk nomor ba kim minot kim treshitom, bat kim penroy ya kata ka spa kabala ai ki. Kabalang ru ka spa jongka kanum ne jiunom. Henry ladangim treshitom kanang hiar. Kani ke jinglong mensim ka bangidon, mentah kani ke Jubilee, kanum ne jiunom. Ladangim treshitom ban penne eka kanang hiar. Kapan sniat ru hatukan ne pateng la pateng. Pigi be puli history kat kataka Mughal dynasty. Kabalaseng dau Babar mo Zahiruddin. Hatu kane bom jukut kakut hau Bahadur Shah Zafar. Lar pipuli kita ki Gupta dynasty, pipuli kita ki Khilji dynasty, kita ki paper ke history ki kut no hakawai kesngi. Lar piper onge kita ka hima bilat ru kabala sensar shipoha naga perthai. Hakaba sedang juga spa snem ke bar pausan kita ka hima bilat menta kalawai. Ka ket kanumsa ngamut benong kapansngiat kanumsa pateng la pateng nakata gadao parabangeit be ngidon kamban yai treshitom man ka pateng khnang ba kanika kam ga joblei kanang ya chaprang barka kam ga joblei kanang beteng ngiladep rakhi arpusan ngidben khmi sha ka san posh ka nyo pusan chi sispa tat hadu ka jingwan ka jong trai jisu ti ha ka jing trai ga jongi ya ka kam ga joblei ngidei ban minot top ya kata kaba lasane angi laga deka kam kabarit na kaba kraw ngin pendep ya kata laga kam kamera laga kam editing laga kam shet haga refreshment committee laga kam souvenir laga kam baide bat ka sound laga kam baide bat ka jingrai laga nu kanur ka kam laga kam thok kerteng laga kam thau ya ka jing ya ka temperature jang wan rung sa Jingiaseng shimkhia ka kam train do dokumen sim bangan ongi pi ka don ka nong ka bakra ka ap ngidon kam ya kata ka dedication ka jing IT lot yalade parlok samla parabangeit be baro kibreu kila ban puli yangi haga shisen kendo arsen kendo kimla ban song thu yangi re ndalai ayat le tre langkat to kat ni por kat to kat ni banai snem ngila song thu ulong kumno kalong kumno but kiwei laringi don kata ka dedication ka jing IT lot kabanga thrang kabanga kwa halade kalong bangan IT lot yalade nagabanta ka kamjok kenrat kabamangiru ngide ban thrang ngide ban kwa kalong ban IT lot yalade nagabanta ka kam kajong kenrat nomor batay tangkani kabala ban penia chaprang ya ka kam minot top si top ya ka ju man ka sngi pet I me hayeng kumno shet ja man ka sngi shet ja man step janmet man ka sngi shet udai lani shet sarwa man step janmet man ka sngi ban le yo le hat ban pen biang ka yeng sem ka kam ju sange reklem ka ni ka jing shet ja ka yeng kamla ban ya ki khon myo ban besa ha ka ju kurukom ka jing tre ka kam ka jong blei ka dawa kum ta mdai tang ban yeng ban kren kraw ha ka sngi blei na ka ni ka ren san ka balong ka pulpit re ha ki Jingiaseng po ya ban be ban poi kat la kat yai ladam la to mong re habala ban wan bat ban don ki Jingiaseng ban don ki kam joka balang kata ka diga dedication ka jing IT lot yala de ngila poy sya kamat ka bakhat do ngan penkan mau biang kum bajulong ko rukom ka jonga yekini gendru telikimat ka banengkong kalong vision ka jing yo I jingai ka baar kalong execution ka jing pentrekam ye ka jing yo I jingai ka balai kalong delegation ka jing IT kam bat ka jing bate kam sya kiwei ka basaw kalong ka charisma lani ka bor ban kringi kiwei ka basan kalong ka dedication lani ke jing IT lot yala de kini kilong ki jinglong ki ba u leader lani ka leader ki de ban kop ha ka jing shakri U Blei ka ba khaddo pitrai ke de ke ba khaddo hadin ka vision hadin ka execution hadin ka delegation hadin ka charisma hadin ka dedication pitrai ke ba khaddo consecration ka jing pen kan tang yala de ken mau parabangeit be ken mau parlok samla ka ba don kam yangi kalong ka jingpen kan tangela de ban shakri U Blei ngimla ban long ki nong elam kristan lemdangi pen kan tangela de
Nginum la ban say so ka jing shakri U Blei lemdangi pengentang yala di hau trai. Mdai dala ka jong ka bor bangin pengentang kadai ka jing trai pla ka jong mensem ba khot uba pengentang ingi hendrengi di ban sha yala di ngi di ban IT yala di sha ka jing pengentang khot. Ngala kerana ka ni ki Bible study syapang ka jing pensle ka jing pengentang bat ka jing penkut bor bat ka jing say so pila ban pet. Ngi don kam ya ka jing pengentang ha ka jing ka jangi namar lemda ngi pengentang yala di ngin sulong matamade ka jing shakri jong U Blei hendra bangila nang ban pengentang yala di ngin long ba say so ngin long ba say so ngamla so ban klet ki kentien jong I Reverend H Marbanyang ubalong u ex moderator ubadang susong that haga sinot arjan rio la ordain yangi sipaungot dai Reverend B Silingdo hangte maupat ka sinot kalong hangte baru moderator badang susong Reverend H Marbanyang ila kren syapangka anointing ka jing pensle U debit iong la pensle U debit hakapor bu danglong samla lot uniu debit ulanang ban pengentang yala de bat ulala ban seiso dapura endau larang ba haduk mentaru kinyokor U debit u klur hakalama jong Israel u de klur jong debit bat u jisuru latip ya u kumukun jong debit u mesaya u de utaw bahar pateng na u debit tenaga kata daw ngisong thu bau nu debit u de uba lapan gentang yala de ban shakri U Blei de ubre uba janai uba teli biang ubam don jingduna pia tiblos pang debit pia snow ayu bela keren I pastor nong besap menemesngi ki jingduna ke jeng u ke jingle palat ke jeng u rei ka wei u kelaka bomot baru pai U Blei man kapor bat u IT thamaya la de ba U Blei Un penan kam ye u mangiru ladangi nang ban IT la de syaga jing pengentang ke jong mensim bakot ngin long ki ba mentoy ki ba larkam bat ki ba seiso ha ke jing shakri ya ka kam ke jong Blei usim hasua jong debit ude sol uniru bala syajit kerpang uniru bala pensle peniang uniru bala yo mensim bakot uniru bala yo revival uniru bala longkum prophet ubala yatu bala yo ipau baru bala keren shibun ki ki ba kraw andre uni shim yaine ha kata ka jing pensle shim yaine ha kata ka anointing na kata ka daw kala kutno kata ka pateng ke jong u debit pan laudon uba ulang uba duna katukat ne ke jing ke jong u henry ula IT yala di hau Blei baru Blei ulala ban penan kami o don na pleng jong pi ki baong ngangam dalong I tan de pastor pi keren spang to debit u debit ulang ayu u debit ulang u nong up lang brot u bakhaddo naga yeng ke jong jesse ki himmen jong u Eliab u Abinadab bat ki Shama bat kiwei ki de ki shipai haka kenhuan sipai jong usim sol kilet benele thma yakinong Filistia napoi ka por ban pensle yakikon jong Jesse uang Samuel uang wara ki khon jong ko Jesse u Jesse wara barok kitu ki hinmen uklet pat yu badu syate shalom don badu hang ni apdeng jongi ki basak ken kenarit sa yeng badu barit dodo theiret ki ba mjuyok buram hayeng u debet ulang kumta paap yoi ki blang ki masih syate shalor lom hendrei kum yu tau badu pa khot u Samuel ula pensle ye u ba un long sim halor jong ki Israel kum juru yengi lah kandu kono ga jinglong jong jing imu Blei ula ban penon kami pi ba pin long ki atiar ki jong Blei shu IT bet yala de ha ga jingalam ga jong u kinong ruai ki don lai teli ki ba ki don kam ngam deu nong ruai ala de tenrei la supule katu katne bat ngala ong ye kan he kiwei ki cap ba ki don kam ka talent ki don kam ka training ki don kam ka anointing ki don kam ka talent la ni ka sap ko Blei ai ki don kam ka training ka jingpen ble ni la de la ni ka jing kai ni kiwei bat ki don kam ka anointing ka jingpen sle na lor kani kai de nam ta kanu no ka kamru ka bangi trei la kalong ka kam kumu secretary la ni ka kam kumu chairperson lani ka kam kum convener jong kanu ko committee lani kanu ko kam ni don ka sap ko Blei la ayengi nalor ka tangi don kam ban pentebet yala de bat ka ba kong san e ngi don kam ka jing pensle ka jong mensem ladangi IT yala de ha ka jing gentang ka jong mensem U Blei Un penon kam yengi ban long ki leaders ki nong yalam jong ka Jingiaseng Samla jong ka balang bat jong kanu kono bat hangnu habu bu yengi U Blei ton kyrkhu yengi
ling ba kani ka khubor na ka ktien ka ba khot ka jong u blei tu nang kyrkhu ya ka Jingiaseng Samla ka jongi bakan nang ya chaprang hadien bakalak rakhe ya kani ka Jingdap arpusan snem kan nang ya chaprang na ka bor syakabor na ka benta ka buram ka jong blei amen ngini duai Ublei buk pau jangi bahabeneng ya ingo yeme bamela ai ngi kum ka balang Presbyterian Mawroh ya ka Jingiaseng Samla ka balala ban rakhi ka Jubilee ban ngi ai ngo nam ta shibon ki bangi lala ban pendep hagani ka snem don ki bala don ka program don ki bomshim don ka program ndrei ki bala long hi na ka benta ka buram ka jongme to kur khu ko trai kan rat ya ka Jingiaseng Samla ka jongi bat ki khot ki jongka bakin sungu hun ya ki baki lala ban pendep hagani ka snem Nomor ba ngile eki baro nagabenta ka buram ka jongme ban ngi pediang ru ya ka jingalam ka jongme to kurkhu ko trai bangindang ya chaprang da ka bor ka jingalam ka jongme ba to kurkhu ko trai kan ran bangindang la ban e ka kam ka jongme bat ban pendep ya la ka jong ka kamram ka jingkit le ya ka ba me khot ingi ngi ai ngo ime ko trai kan rat ba me sngu ka jing duai ka jongi ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai ba unong penem jongi Jesus Christ amen Kublai shibun pastor ya kani kubor kabakodor kabadon roh kaya ka jingkhot yanga bat yang ilang kipara samla bangin mohon tang hakaban Jingrakhe ya kani ka Jubilee henrai da ka Jingiaseng Syiem ka bathamai bangin chakri ya ka kam ka jong Ublei lengba jong ka Jingiaseng Samla ban banginang la ban walam ya kiwei pat ki para mensem ki bakodor ki para samla jongi ki bom tip satya ya ni ka Jubilee ka bangi Jingrakhe mentaro bakin yo ya ka ban syakrilang rengkat bat ngi kum ka Jingiaseng Samla jong ka balang kublai shibun pastor U Blei Un kyrkhu pi bat ya kejing syakri kejong pi ya kakam kejong ukan rat hakani kapor ngidon sakhandiat kikam ki bangi deban pendap bat kata galong kejing kublai ka board of thanks hakabiyade rengkat bat kejing rakhe kejungi ya kani ka silver jubilee jong menta ke snem ni pen pa ku jung sungu ai U Blei U balong utrai ka kam bat ukhle ka balang U bala kyrkhu yingi lengba jong kani ka snem jubilee barok si snem bat ka jing isnei ka jong u ilala ya ka Pynkut no ya kani ka jubilee menta ka sngi wat hapedeng ki jingwit ka babon lengba jong kini ki benai ki baladab pen pau ku sungu kerpang ru yakini harum ki bela kershan rat ba ban pen urlong yakini ke Jingrakhe Jubilee jongi ki bangila menong kolong ka bejob ka banengkong ngapen pau ku sungu yak silver Jubilee celebration committee kerpang ye itiman basan IW kharsano kum ichaman jongka badi imes elke nyuta kum sekretari ki bela trai klem tengkai da ke jing trai shirham ban penyak bej penyak ranti yakikam barok ngapan pa ku sungu ro I pastor jungi Reverend Lyndan Syiem I bela trai shitam ho kinong syarai ki khot ke komiti balang ki bela long ke ketika mon ke ketika diang hak ban pentelun yakikam jong ke Jingrakhe ke jungi yakin ke Jubilee ngapan pa ku sungu ro I convener jong ki sub committee baper ki bela syem ya ke jingkit khle ban pentrikam yakikam ki jong ki badro ya barok ki khot ki badan hakini ki sub committee baper
Kajing sungu kalidro syaki examiner bat syaki judges jong ki competition yaki ba nila ban penlong iki. Kajing kublai kalong ru ya kajing seng kentai bat ya kajing seng kena jong kabalang kibla Krisyan lem ban don rekat bat ngi hakani ke Jingrakhe yakani ke Jubilee yaki nong sim bentaro haki competition kat ya ke bang lalak ban penlong ke jingi sim bentar jong pi ke pensyit hem bat ke Lyndan Syiem lang yangi hakani ke Jubilee ipen pau ku sungu ro ya itu basan HM Zones I Blei Un ban play bat ban ai ke jingkeren play ya kani ke Jubilee I chairman Jingiaseng Samla ke Permuri District I Blei Un ban pelat ya ke souvenir kiwei pat kinong yalam Jingiaseng Samla hapo ke Permuri District ki Blei Un ban pensyang lem yangi hakani kesengi Jingrakhe Jingpynkut ke jungi ya kani ke Jubilee ipen pau ke sunguru ya baro kitu kibla Krisyan bat kibla ai keluj kamtam hak ban penmi ya ke souvenir jong ke Jingiaseng Samla lembah ke Jubilee ke sungu kali jero syaki Nongkren ya I Rev HK nong besap bat kum juru sahisen I pastor jungi I pastor Lyndan Syiem na ke benta ke kubor ke pila ai ngi hakani ke sengi hoj ke sungu kalong ro ya baro ki parabangeit hapok ke balang ki bla Krisyan lem yangi haki jingdwai ki bajar-jar jongpi U Blei Un kyrkhu yangi U Blei Un nang yalam yangi nang ni syakmat bakum ke Jingiaseng Samla ngidang la ban yaj nang ni syakmat da ke jingi trelang bada ke jing Krisyan lem ke jongpi iwei baro kijing hikai kibang ilayo lengba jong kenika sengi ho kijing hikai kibang layo menen bat mata ketayo ro I ai kublai ya kinong simenta I ai kublai ya baro kerpang ya I pastor arjila luru I Blei Un ya kaban a jing hikai man a ya ke paper ha ke biadai rengkat bat ki samna Kristan ki badon ke jingkit khle bat kiba pendon buram U Blei da ka be simenta ya ki kam ke Jingiaseng Samla ki souvenir ki bangi ngila pen kre ki ban sa kum ke jingken mau ki don lengba jong kenika khot ya ka bangi la pen mi ho ki don ki kulom ki don ki t-shirt bat ki don ru ki mementos ki ban pen yarap ingi ban sa jingken mau ya kani ke Jubilee arsan snem ke bangi Jingrakhe handai ke jingdwai ke jungi kalong ba Lyndan Syiem bakhoj unson syap yangi baleng ba jung kini ke jing hikai ke bangi layo lengba jung kani katayo kini yarap ingi bangin san hak ke jing Lyndan Syiem bakum ke Jingiaseng Samla bat mangilang baro ki badan hakane kapor in yo sngo ya ke jing khot ke jung U Blei bang nang la ban trei ya ka kam ke jung u bat bang nang la ban pendon burom u lengba jong ke jing syakri ke berit ke bangi ngidon nam ta ke keteng ke jung u lengba juga ni ki sengi ki por ki benang wan baro U Blei Un kyrkhu sahisen na ke benta jung ilang baro iwei ki ba penbet penbiang ya ke jing syakri ke jungi ho lengba ke jing sim benta ke jung piro lengba jong kini kapor bat lengba jong kini kesengi ha ke jing syakri ke bangidon ya keteng ke jong U Blei Un kyrkhu nak menta ke buram ke jong u amen I pen paru ke jing kublai ya kini sim benta ha ke Jingiaseng nadu inong tem inong yalam jingruai ho I nong pulai sedang badwai ki samna senrang ki bla ya ke jingruai ke bakerpang kumjuro ya I master biji momen nam ta ke jingdwai jing aingu bat ya baro kiba
Yashim bentam wat ngi sahisian lemba jong kene kapor hakani ke jing syakri U Blei Un kyrkhu yangi bat hakaban penwai no ya kene ke jing syakri ke jongi hakani kapor ngin ya so lang benwai kene bar jing rai ke balai pupra ke jing rai Christmas metang larung hakapor Christmas hak ayom Christmas bat ngi scam balemba jong kene ke jing rai kan ketik ke jing mut ke jing perkat ke jongi ban yo ya ban kenma ya kene ke Christmas ke jing ban long breu ke jong khulung Jisu sla jong kene ke perthai Jisu no pen em wan sha perthai kha sem kulai ban sha iben ai u ka ba phla long buram U Blei buat yanga barok sau teligit khot kan bar kalap ka balai phupra bat hadin jong kene ka jingrai ngan subha ban kerpat seiwi pat itu man besan es lengdo ban bu jingtwai lengkot bat kumcuruk ban pelat yangi ndak jing kyrkhu penwai Jisu nong pen em uwan chapetei kahasem kulai banca iben ei o kavapella long burom U Blei buat yanga buat yanga buat yanga o kavapella long burom U Blei buat yanga Jisu nong penem halor kadimna ban em u ben riu siu kakuna o kabapella ba ule kumta nama jonga nama jonga nama jonga o kavapella ba ule kumta nama jonga Jisu nong penem kumba men hendai habangaya sakmana la utrai klem tayuat ukrolanga lajgai khot yanga khot yanga khot yanga kem tayuat ukrolanga lajgai khot yanga Jisu nong penem na peng un wan biang por kinang janjing kula kinang tiang ngan sayo inabneng un yar biang nama jonga nama jonga nama jonga ngan sayo ina neng un yar biang nama jonga
Nyanyo atrabi I yani kapor ke jinsakri ke jongi yame. Ba me meladon kat atrabi I. Na du dang step adu ne kapor atrabi I. Ban Pynkut yang ni selba Jubilee Jingiaseng Samla. Nyanyo atrabi I ba melong blei badon kat ke JIM ke jongi. Kam tam Jingiaseng Samla bilala ban pendap yang ni bentah. Isnei tekenda nondor kat memenang ye kyrkhu kesigi por paro. Kenang bagi khon samla kilaban penprang ye gospel ke jami. Isnei don kat ye ki hak singi por paro. Wara pedeng ki kam ki jam ki jimpuli ki jongki. Isnei don kat mami tabi. Don kat ye nukit kam ki jongka. Bagi nang laban pentelun ye ka kam ke jami tabi. Bani kapor nyanyo atabi I. Kam tam ya kubor ke bosakri pastor la atabi I. Bahkan long kabor nama tajong iwe piwe paro. Bat kam tam yaki khon samla. Bangila atai kendrar banai ti kam ha syami. Bangila banangwan kam jan syami atabi I. Isnei te kendrar pediang ibenta baro kibla pendam de kapor. Baraka bawai no tu ai bag jangi ei kepada biang kejong try jangi Yesus Kristus. Kajengi ba kejong blei bukpa. Lambat jen slok bahun pisai bor jom sim bakun. Tu ai begini lai wo blei nolor kat pat ngini kapor. Ban nolor kat ki khon samla jong ni kabalang. Bat kumjo ki khon samla ki badon hang ni bat slap putih. Mentah hijruk ki bam jukut ru. Amen.